Haingo yo blay na kabenta kani ka kabu bangila ban wan biang shapi lingba ke jinga pusan bat ke jing slok na ka ktien ka jau blay hakaba ngan pule na ka kitab Isaya ndul nong khot basan hadu bapra te ngala ong kordiet yang namar ngala yap namar nga ubriu batimit kirmeng shentur ban nga shong hapreng upai lang bat nyet kirmeng shentur na baki khamat jonga kilayo ios mutrai ki pai te way na kita ki serap ula her shanga ba ulranga barhem hakakti jong uba ula shim da kanap na kaduan ba ula kta ika shentur jonga da ula ongru hakmi ikani kala kta ikirmeng shentur jome te ka jimom hok jome la wing no ba ka pop jome la pan khoj no te ngalayo sngow ye ka jing sawa try ba ong ngan pha ya no e wan leit na ka banta jong i te ngal ong nga hang ni to pha ya nga hang ni la ya thu ye ka jing i thu pau ka ba Isaya uyo i bau blay usyong hakakhet ka bajrong bat lapan kan tiu ya bat ka jan champier ka lapan dap ya ka temple yo i ka buram jau blay bat ru yo sngow ya ka jing perta jong ki angel ki baron saudong ka khet u blay ki ya ong ubakut utrai ki pai haba uyo sngow ya kata ka jing perta uyo sngow ru ya kata ka jing knyu bat ka jing knwin jong ki kherdap kinongrim jong ki kherdap patru ya kata ka ying la pendap da ka tedem jong ka pura mu blay habau Isaya uyo id daki hakata ka jing itu pau daki khamat jong uyo sngow daki ta ki skor jong ya ka jing pertas ba ka jing khu jong blay ula sngow kordit khop yelade namar uyo i ka jing khu jong blay bat uyo iru elade pat pa ulong bom khoj ubat tiget baru syong hapring ki briu ka imlang sa lang ka bom khoj ka bat tingit kirmeng shentur de hangta bagala penlong yo Isaya ba unyo iru hakta ga jing tupa haba ula sngolan dot khop elade yo elade bom long ujot u tingit ka jing im uyo i hakata kapor ya wayu angel barra ya urngau barhem na kaduan hakanap bat dau tau urngau la pendei hakashintur jong Isaya baru angel ong i lakta igar miang shintur jome bari gajing bom hok jome la weng ya ka pop jome la pen khuit baro ngine kren ngine pusan hagane ka step ya ka jingkta kabala pan kalai gajing im jong priu u angel u balakta ye kar miang shentur ka jong u Isaya da uranga u barhem kala penlong yo Isaya bo nyo i bala unyo sngow ya kata ka jing pan bana bala pan khuj balam weng ya ka pop na hangning yo i hadin bo Isaya la yo i ya kata uyo sngow ru ya ka jing perta lani ka jing sawa jong try ka jing kren na try ka ba uplay upha jing pha yo ong ban leit na ka banta jong baru Isaya ulong lakloi ban ko ngu ya ka jing khot badi ka jing terwa uplay ban pha jing pha yo ban leit na ka banta utrai ti hangning yo i balada don ka ba ngi don kam ha ka jing im jong ban pen kalai ka jing im jong ngi don kam ye ka jing kta uplay Isaya na du ka ni ka por ka ministry jong ka jing im jong ka sedang ban kala habau yo i ba uplay kta yo habau yo sngow ya ka sur syapang uplay bau yo i ta ka jing pan pau bat komta uyo i le de ko ba ulong penrit re le de ngidon kam ye ka jing kta uplay ban pan kala ka jing im jong dalade ngimla ban pan kala dalade ngimla ban long ka jing thau tamai dalade ngimla ban map ikipop ban pan khoj ban sat ye la ka jing im na ka jing bom khoj na ka pop ngidon kam ye ka jing kta uplay ha ka do not pada kata ka jing kta uplay on pan kendu ba kata ka jing pan kendu kan penlong bangin yo i ka jing krau uplay ka jing khoj uplay bat bangin sotu elade bangin de ki nong pop ngidon kam ye ka jing map ngidon kam ye ka jing pan khoj ngidon kam ye ka jing im ka batamai don bon ba ki priu ki yo i tang ya ki we
ya ke jing bakla ki wei ki sedang ban kedeu kti ki sedang ban ya thu khana ya kata ke jing bakla jo ki wei bat ya lede ki klet no ki long thuk thik kum ki ying ki badan chipun ki jing khangit na jing khangit la ban yo i shabar wei wa ya yu ei wadan shabar bat ki long bat ka ying ka bam don ka yit khami habam don ka yit khami umla ban yo i lede yo i tang ya ka bashabar ai bangin long kita ki briu ki ba ngin yo i lede ki e ngilong kumno ngilong hakmat ublay haba onya nu jor yangi baga jingkhut ke jo ublay isaya haba yo i yo try ka khet yo sngowi ke jing partas bang ke jingkhut ublay kalong komba u yeng ha ka yit khami u yo i lede bat u yo i lede bau du briu bom khoi wa tinget ke jing im tinget ke jing mot berkat tinget ke sintur tinget ka do anut ke jong u bat komta usdang ban pai sha ublay bat ban ong kordit yang ngalayap na mga yo i yo try na kata ka daw ngiyo i ublay shwa ba un pa jing pa yo isaya wahab an pen khut shwa yo wahab an pen kala shwa yo jing im jong wahab an kta shwa yo isaya bat namar haba ka wan ke jing kta ublay ka wan ke jing kala ke jing im jong priu habu isaya akta ikin meng shentur jong u daur ngau berhem la pen khut ye u ye ki pop ke jing bom khut baro hangta usdang ban shai ki skor ban pei ki skor bakan jaman sim man yo sngowi ka surut rai batru baka donut jong u kan jem haka ba habu yo sngowi ke jing pa ublay ka donut jong u kalong lakloi baru ong ngahang ni try to pa yang de onda habu try la yo ban kta ya ka donut jong i ke jing im jong i hangta kan don ke jing kala bar habu wan ke jing kala ke jing yo i jong i ka batmai kan long ngin yo sngow bat ngin so thu i ka suru try ka donut kan long ka bajem ka donut kan long ka kloi ban ko play shwa ban pa ya u Moses cha Egypt ban pelaj iki kon Israel play hab ban ya shem bat Moses bat ban penpawi le de hu bagata ke de ke encounter ke jingya kendu ke jingya shem ke jong Moses bat ublay bagata kala biang ban penkala ya ke jingya lenti ke jong Moses na kata ke jing im kumunong ab jingri u thau kurim ban long pat unong yalam unong pelaj u bakrau jo ki khud Israel na Egypt usol jo ka Tarsos briu u sngo hak sngo niam pasngau labiang halaga jong ke jing berkat halaga jong ke lenti halaga jong ke jing im unyo benye ki kristan ube benye ki nong yalap bat upen chitom benye ki riunget henry they tat on the habo try wala kata yo i ke jing shai na beneng bat ru yo sngawi ke sur ke jong jisu hangta ke jing im jong sol kala kalapa ke jing kata ke bakrau blay kala long yo ula kala long apostol baru atiar barat ba jong blay ese dona pring jongi ru hagani kapor piak sa haga jing im jong pi pimla ban sngo thu ila ga jong ga jing im hang no pi don pisngo artatin yala ga jong ga jing im lasha beneng la nesha du jok ban let hadin jo ga jing im pisngo thu ya ga jing sngo kordit haga ben sim lani ya kata ga jing sngo bom khut ya ga jing so sha te sha khum ga jing so trot haga jing im pidon ha pring ga jing kulmar jo ga jing im duai sha ublay ai ba ka jing kta ublay in mat ai ba ka jing troy ublay kan wan ai ba ka ta ka jing shember utrai ka batmai kan long dei tat onda ha bangin mat ye ka jing kta utrai hang ta kan don ka jing kala dei tat onda ha ba ka meng shintur ka jong u isaya la kta daur ngau barhem na ka duan dau angel hang ta la pan khut ye ki pop jong u bat ye ka jing bom khut jong u bar ai ba ye ka jing im jongno hagani ka por ki osngau yi gani ka ktin ublay la phidon hapdeng ka jingdu mensim ka jing tlat la phidon hapdeng ka jing kulmar ka jing im ka jing du jing kermen ka jing ur ka jing hap kan jaman sim ka jing accident ba kan jaman sim ha ka pop ha ka perthai phila im rengkat ka perthai phila yaj ba ka perthai henry to ai ba try hagani ka por un wan ban kta
un wan ban ye shem bat phi baga jingkala kan wan ki eke ke batmai kan jelong ki eke ke barim ken late no bat komta hagani ka por ngan penlong ga jingduai naga banta jongno naga banta ki to ki basngodon kam ye ga jingduai ki ba kwa shisha mani omat ye ga jingkala ga jing im bau try un kta bada kata ga jing kta ka jong try on pen kalai ga jing im ba pinlong ki briu ki batmai ba pinla ban sngo tho i ga suru blai ba pinla ban yo i ye ki eke ba kan jaman sim batru ba ka donot kan jam batru ban la ban le naga banta ka pura mu try nam ta ka karte ngu try ngan duai ha ga ne ka por yu na pring jongi pis ngau lanot khap ka jing im pis ngau du man sim pis ngau du por ka jing im ha ga ne ka por ngan duai bo plain one ban kta kumba u isaya u yo i le de umlong issue bo yo i ga jing krau jau play but kumta try one ban pen khu je u ban tray ha ga jing im jong u ai bo try ru tray ga jing im jong pi but try un ra ip na kata ka ahor jong ka pop jong ka perthai shaga jing im ka batmai but ba phin long ki briu ki ba mat ye ga jing kala ka batmai ga jing im but ka yin ka sem jong pi kat mat ki ke batmai ha ga jing im ka jong pi ngan duai play bo pa jong i ba habneng ha ka karte u jisu banana saret nga wan ga ni ka por banduai na ka banta ki to ki bi asngau ye ga jing ya ka ktin ga jome ga ji slok ke jing puson na ka ktin jome ha ga ni ka step ya ka ba mame try men kta ablay ka jing kta ka jome yo isaya ka lapen kala yu ablay jonga ka jing kta ka jome ya nori ya no ha ga ni ka por kan pen kala ga jing im jongki on sign dori ga jing im ablay on pen thamai ga jing im da ga jing kta ka jome ko try on pen khoj ga jing im on weng noi ka pop da ga jing kta ka bakan ja blay jome ha ga ni ka por atrai kta ablay ya gitu ki bas ngau ki bas ngap ki bas shashkor ha ga ni ka por kta ya ga jing im jongki kta ai ka ying ka jongki wan jingo try mila wan jingo ga jing im isaya kum ta la pen khoj ya u mila wan jingo ha ga jing im jo moses kum ta la pen kalai ka lenti jo ga jing ya lenti jong u ablay jonga na ga jing im hari khlau ban lecha egypt an pelai ki khod israel mela kta yo sol jo ka tarsos try da ga jing im kum riuniam che ga jing im kum riu blay but ubriu bakodor jome ko try ablay mere blay ba penkala ablay ga jing im jong ki to ki ba don ha ki jing aksaj ba ka pop ha ki jing aksaj ba ga jing tolot ba kan jam sim ki ba ga jing im jong ki ka dan ha pring ga jing kulmar jing mot ga jing bom shai jing mot ga jing bom shai men sim ablay kta ba penkala ki kan rat ha ga kti jome ga it ki ba ga jing ka sem jong ki ha ka kerteng ka jong jisu ka jing pelai luat kan long ka jing pentmai kan long pat kata ka jing sandur batmai kan long ka jing im jongki ka donut jongki kan jem pat ka korban sim jongki kan long bala pli bakini osngawi ka sur jome pat baki khamat man sim jongki kan long bala pli no bala panshai bakini o e ki bakan jaman sim pat ka mon jome banle aplay ngaduai ngapa ni kini baro ha ka kerteng ka jong jisu banan nasaret amen but amen do blame kerku pi